Katkum kane ka juk kyrduh kam ka jong ngi kiba ki khun samla ki jong ngi bun sien ngi ju ïaid ha ka lynti ki bym dei, ngi poi ngop ha ki kam ki bym dei ban ïahap bad ka imlang sahlang tang namar ka jingkyrduh ha ki kam ki jam, khamtam ha sor bad ha ki nongkyndong kumjuh. Hynrei ka long kaba sngewtynnat pat ban ïathuh ïa phi hangne nga don mynta hangne ha Mawphlang, ha kaba ka don kane ka jingïakynduh lang jong ki khynnah samla kiba dei ki nongseng kam na lade, lyngba ka jingïoh jingïarap ka jong ki na ka Chief Minister Youth Centre, kaba bun na pdeng jong ngi ngi tip ïa kane ka CMYC kaba la ai ïa ki, na bynta ki khun samla, khnang ba kin ïoh ban pynjanai ïa kata ka sap kaba ki don, ban pynlong ïa kata ka sap kaba ki don ha ka lad ban kamai ïa ka jaka kpoh kaba man ka sngi. Te mynta ka sngi ka don ka jingïakynduh lang hapdeng jong ki CMYC Centre kawei na Sohra bad kawei na Nongwah. Bad ki don ki hangne ki khun samla kiba la wan ban rah ïa ki product jong ki kiba ki la shna hi na lade, kum ka lad ka jingkamai ha kane ka sngi ruh. Bad te ban ïohsngew haduh katno na ka liang jong ki khun samla, na ka liang jong kane ka CMYC ka la ïarap haduh katno ïa ki khun samla ban ai ïa kata ka lad kamai jaka kpoh na bynta ka jong ki. Ngin ïakynduh, ngin ïakren bad kine ki khynnah samla kiba don hangne, ym tang ki khynnah samla hynrei naduh ki khynnah rit haduh bad kiba la kham rangbah ka rta ruh. Ïa ngin ïakren bad ki katto katne ngut ki entrepreneur kiba la wan ha kane ka sngi ba ngin sngewthuh ïa kata ka ïew jong ki na ka liang ka jingïarap jong ka CMYC haduh katno ka la ïarap ïa ki ban ïoh ïa kata ka nong ka kynti ha ka kamai kajih ka jong ki kaba man ka sngi. La katno tylli la leh, la katno tylli? Lai tylli nga. Ka kam jong nga, nga leh ïa kaba la dep thoh kot phi ha ïing, nga pynbha biang, nga pynsada biang. Nga pdem shuwa, nga tar, nga barit barit, nga pdem ha um. Shi miet nga sa grind. Nga sa shna ka frame da ki dieng kan ban long square, ban long sawdong kumne te. Lyngba kane ka CMYC ki pynhikai ïa nga, nga dang shu sdang mynta. Mynta lai bnai nga dang pyndep kine lai tylli. Nga dang leit skul ta ka daw ngam ïoh por. Lyngba ka phone. Na phone nga ïoh. Ha, ha. Tang mynta ka sngi nga nang die tang kawei. 100 tyngka. Nga ïohi lyngba ki kot ha ïing ba la dep thoh. Ki shu buh kai, ngi shu thang to, nga ïoh ka ong mut ong pyrkhat de kumno ngin pynïaid ïew ïa kaba la duh kan. Pynbha biang. Batai kane. Nyngkong nga ot ïa ki dieng. Lad nang nga ot sawdong, nga sa rynda, nga shna frame da ka net kan. Tai ki kot ba la dep thoh nga tar, nga pdem um. Shi miet nga sa grind. Mynta nga sa leh da ka um bakhuid ha dabor bad nga khat ka jikato, nga pynkhih shuwa te. Bad nangto nga rah, nga pynjir ïa ka um ban noh shapoh. Nangta nga buh ha miej, nga sing da ka jaiñ ba long tan um bad nga tan kan da tu. Nga nang dep nto da nga khlieh, nga thad. Bad ka da la rakhiang pat la long. Tip nga shu leit beit man ka sngi ta katba lap ka por ngam tip eh. Shi ar taïew lai taïew la dep. Ki mut ban die kine. Hooid. Pynïaid ïew hei hei. Nga dang sdang mynta te. Nga sa seng business. Ban bok ma. Hooid ta. Seng business de kharkhat. Hooid. Ngi shna ïa u leh da ki kynbat ba wad na khlaw na jan na jan tu. Ngi leit nyngkong hapoh Nuk Nongwah CMYC. Te Ki don ba ïarap tu ki ong leh kum ngi leh da u organic shampoo bym pat ju don ha shnong. Te ngi leh da kane kein. Mynta ar snem ei ei la long. Phi la ïoh order na shei shei? Na don na Shillong, na thi na ki bun sha thi sha rum sha jan shnong la jong. Ngi shong ha ïing, ngi trei kam ïing. Shong ha ïing shu bylla sngi kumtu katba ïoh. Kane ka dang long ba ngi dang shu sdang. Kam pat da ïaid bha haduh katta katta te ngi shu ïoh jingïarap kumtu. Ka jingthmu jong ngi te ba ngin pynbha. Ngi kwah ruh ban pynkiew ïa kane ka jingshna jong ngi. U ïarap ban ïada ïa ka jinghap shñiuh, u ïarap ban ïada thylliej, kumjuh u pynmih ruh ïa ki shñiuh ki bym don shñiuh. Metbah jong u dieng kait te. Ïa une. Nyngkong eh ngi thaiñ kumne ngi buh ngi pynbeit shatei 6 tylli. Te hynriew tylli pat de nangta ngi sa shim pat sa nangne shane kumto. Ngi shim ngi buh beit kumto da u lain kine hynriew tylli nangne shatei. Te nangta pat de shane pat de ngi sa thaiñ kein. Ngi thaiñ kumto ngi pynmih shajrong uwei shapoh uwei shajrong uwei shapoh uwei. Te haduh ba un da wan dur une napoh, kumne. Nangne napoh. Te nangta pat de ngi sa thep da ki kynja ba long, wan dur sawdong kumne mo. Te ngi sa thaiñ kumto ngi sa pyndem pat de ngi sa thaiñ kumto kein ter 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 nangto shaduh shane pyllun pyllun. Haduh nangta pat de ngi da dep ngi la poi haduh hangne. Te ngi sa pynwai kein kumne. Ïa kane ngi haba ngi leit hangte hapoh CMYC. Te ha kaba nyngkong eh la ngi mut ban shna da une u hem. Une u hem. Te ngi mut pyrshang kumne da une u hem ba ngin pynlong ksai. Tang ba ngim nang rte ban pynwan ksai. Ngi kut rte ngi kut lad ngim sngewthuh shuh ngi dum kata ka buit ka stad mo. Te da kaba ngim lah ban pynwan rud ba ngim biang kata ka training mo. Te nang kata ka jingeh te ngi pyrshang noh da kine kein. Da kine ki stem kiba ngi ïoh beit napoh shnong. Ngi pyrshang pat da kine ngi pyrshang hi. Ngi pyrshang hi nangta pat de ngi pan hi jingïarap ïa kito kiba trei hapoh CMYC mo. Te khyndiat khyndiat bad nangta ruh de ngi peit na ki YouTube ruh. Kyrteng jong nga dei Bah Longhunrani, nga shong nga sah hapoh Tyrsad. Bad nga shim ïa kane ka project ruh ka dei kum ka dei ki art and craft. Ba la pynwandur da ki wires bad ki beads ha ka rukom jong ki syntiew. Te bad ki maw ruh kiba ïoh hi na shnong. Ïa ka kam te ba ha pyrshang hap leh shuwa ïa kawei kawei te kawei ruh ym long te ka bun hi kaba ym long te ba ha kine bad ngi la ïa ïoh ban ïa shim pat ban ïa pynwandur kum ki syntiew ïa ki kpieng kum ki wires. Namar ki wires kine ki wires ki shait don ha tang kitu ki wires kiba ïaleh tang ha ka kim kaba ïa thaw ïing ei mo kine ki sainar. Te da la mynta pat ngi ïa wad ïa kine ki wires barit ki ïa pynwandur pat ha kum u dieng kum bad ki syntiew kum kine lili kum ka long kum ki cherry blossom bad kine kiba don kum hapoh secretariat. Ka ïarap shibun ïa ngi ha kine te namar ba na lade ruh ngim ïa lut te ki ïa pyn ei beit na ki ïa pynthied ki pyn ei beit nangto kiba ïa donkam katba ngi donkam ma ngi ki ïa pynbiang beit. Ka ïarap ïa ngi shibun teng teng na ïing lehse ïoh ki ïa don ki bym ïa don ïa ruh ban ïa thied hi. Namar ki ïarap ïa ngi shibun bah kine ka MIC namar ki ïarap ïa ngi ban pynbiang pynbit ïa ki nongshong shnong jong ngi mo. Te sa kawei ruh ïa ki khynnah samla sngewbha da ïa don kum kine ki center. Nga shu kyrpad rit sngewbha ïa leit khnang ba phin ïa ïoh te ka lad ka lynti ba phin ïa seng leh i kam la jong. Kyrteng jong nga nga dei Mei Barisha Jaba. Ha kine ki jingshna nga shait, ki nang hap hikai ïa nga te kumno ba ngan ot, kumno ba ngan kren, kumno ba ngan kynthah. Dei ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan leh ïa kine. Nga shait kynthah kumno ban pyndait ïa kine ki nar. Ta nga shait pong ïa kine ki dieng ruh nga shait pong. Ïa da lai ngut. Ïa da shipara. Heh ma nga. Ngi la ïa wan tang ar bnai duna eh. Kane kaba ngi shna kaba ka dieng ka dei ka lampstand. Kane pat ka chandelier bad tai ruh dei lampstand. Ngi shu peit da ka dur na internet ngi sa shna pat. Ngi shu leit skul da la wan naduh ba la leit ha kane CMYC te ngi la ïoh jinghikai hi na kine. Leit klas 9. Kane kaba ngi shna, ngi shna da u paip bad kine da ki nar ring. Ta ha kane jingshna donkam bun hangne ki electronic, ki wire, bad hangne da u kynjri, da u bol ba shu bol ba shu online, ym dei re ba thied shane te ym ïoh re. Electrical ruh ngi shu peit na internet bad ngi sa try bad lade. Ngi la shait shna hi kum kine tang ki nar suda. Kane ka lamp. Katai ba rit te 1000, kane ba heh 1800. Kane ka lamp stand. Kane 1800. 1800. La don ba kwah apa? La don hi tang ba ong sa peit sha. Kwah pyni shuwa kane. Kane nga la sdang naduh une uwei u bnai. Te ha kaba sdang ïa kane ka jaiñ nga nyngkong nga shem jingeh hi por ba shem jingeh ka long ban khap. Te da hadien tu nga wad idea nga peit bad na mobile. Te mynta kan nga sa ïoh idea ban khap kumno ban thew kumno. Te nga don bad ka idea la jong nga sa ïoh kan ka ban suh ïa kane ka jaiñ kaba pynitynnad ne. Ïa kaba mynta te nga dang don tang lai tylli ki jaiñ kiba nga suh haduh mynta kan. Kumba kine dei dang tang ban shu display. Kine tang display ho, sample kan ho. Ïa ka order ïa mynta ngam pat shim namar kane ka jingshisha kane ka nano grant ba ngi ïoh ruh long ngim pat lah tang ban pyntyllun ïa ka kam. Oh, kumba ngi la ïoh nano grant. Oh, ngi la ïoh nano grant. Tang ba ngim haduh mynta ngim pat pyntyllun ïa kane ka grant. 30,000 ei wan ka grant. Long ban ong ha ka jingdonkam te ka long ka dang rit hi ka jingai mo na kane ka grant tang ba da i long i barit ma nga ruh ngi hap trei shitom long ngi hap sdang shuwa itai rukom barit i kan ban lah ban pyntyllun ïa ka kam te nangtu pat ngin sa lah ban pynheh kan. Ïa mynta te ngi dang donkam hi tang kito ki meiñ khansi ki jingthew kine ki kor khamtam eh kor soh jaiñ. Kor soh jaiñ ban donkam. Hashwa jong kane te nga leit bylla mistri teng teng nga leit wiring kylleng kylleng. Te kane pat nga shu leit part time kan jan jan miet. Te nga sngewsep ei ka por teng teng ïa ban leit shang ban leit ïaid shane shatai nga leit noh ïa kane kan. It's true what she said, like it could have really gone. Ha ka jingsngew jong nga te dei ka jingbym pyrshang hi, dei ka jingbym pyrshang hi te bym teng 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 along noh ba ym don ka mynsiem te ban trei ïa kane ka kam. Te da ba ma ngi ruh ngim don kam don jam te ngi ruh ngi la pep ïa na ka jingpule ka im te ngi la pep. Te haba ngi ïohsngew ba don kane ka CMYC mo. Te ngi pyrshang ban wan haba ngi ïohsngew jingwan jong ki manager ïa hapoh shnong jingai awareness program to. Te ngi wan, te ngi da wan ruh ngi kylli jingmut ngi ha jingshisha te ngim tip ïa kaei ka kam ba leh. Te ngi kylli jingmut nyngkong da ki bynta ïa ngi ba leh mynta ba hap leh hi da lade mo. Te ngi ruh ngi pyrshang hi ba leh hi da lade te ngi sngewsep ei ïa ka por hi nyngkong. Ngi sngewsep ei ka por te ba ngi pat nang pyndonkam te ka por. Mynta ruh to ngi sngewsynang pat sngewsynang ban ktah ïa ki tiar ki tar ruh te ngi pat nang ha jingbym don hikai de mo. Te da hadien pat ngi trei te suki suki mynta te jingïarap lang para shi paralok mynta ba trei lang mynta. Te ngi jingmut oh hap leh kumta hap leh kumta. Te ha kata rukom kein ka ïarap te ngi sa ïoh ta ki jingtip jingsngewthuh mynta. Te ka long kaei kaei kaba itynnad, kaba sngewtynnad eh ban ïohi ba ki khun samla jong ngi hangne ha Ri Khasi, lah ban ong ba kim dei shuh kiba dang sahdien, hynrei ha ka kam ka jam ki la shim ïa kata ka lyngkor ka jong ki naduh dang rit ka rta. Phi lah ban ïohi mynne ki don ki khynnah kiba ngi la ïakynduh, ki la sdang ban shim ïa ki kam kiba laiphew jait laiphew rukom ban pynïaid ïew ïa kata ka sap kaba ki don. Te ngi la ïakynduh ruh bad kito kiba shna ïa ki kot ban pyn recycle biang ïa ka kot ban pyndonkam biang, ïakynduh ïa kito kiba shna ïa ki shampoo bad ki long kiei kiei ki jingshna kiba lah ban ai jingïarap ruh ym tang ïa ki ha ka kamai kajih, hynrei wat ïa ki nongpyndonkam ruh ïa ka product ka jong ki ka long kaei kaei kaba pynmyntoi lang ïa baroh. Te ngi kitbok kitrwiang ïa ki khynnah samla kiba la shim ïa kane ka kam kumba ki la trei, kiba ki la pyni ïa ngi mynta ka sngi, khnang ba ki kam ki jam ki jong ki nangne, hadien habud kin long kiba seisoh ha ka kam kaba ki leh ha kano kano ka bynta. Ka long ruh ka khubor kaba ïa phi ki nongpeit ki khun samla baroh ba phin ïashim ïa kane ka khubor kum kata ka jingai mynsiem ïa phi ba lada phi don ïa kano kano ka sap phin ym dei ban pynleh noh ei, hynrei ban pyndonkam hok ïa kata ka sap khnang ba kan long ruh kata kan ban ai kam ai jam ïa phi ban ïoh ïa ka nongkot hadien habud. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa ka channel jong u Forefront. Haduh kaba kut jong kane ka video, nga dei u Mebanker Kharmyndai na ka bynta u Forefront Media.